Tani kong nak kaliang jongi kum kan KSU nostan circle niwan hani hajaka hani madan kada Jakarta hani hapo madan nok pathar ya kabang iyo ka jing ujor kaliang don jongi nok song snong hani ujor ba don kinong tre barjala ya kaba nak kaliang jongi iyo ka jing tip niwan hani niwan ban pej hawat ngirap sisa bagi don hadu khat laingut kinong tre barjala katar gide nak bo bihar dan kaliang jongi ngim don kentin ban ong nomor ba hawang ilap ban pan ki labor license ki permit nak liang jongki ki mam biang dan liang jongi gi don kamit pangin len pa lek phayaki chaka sinong jongki bagi ban len te ka ai ga ba sngu persya nak liang jongi kum keseng ya u kontraktor walaupun kin ya ka interstate workman act ya ga ba sum laburom kumnu ban wan ra ki nang tre barjala dan liang jongi ngi sngu wan persya jur ya ka badai halor kani bat kai ke basngu pela basngu nak liang jongi sngu ban persya kalor ba tang ini kam hak badai ban airong yakini kai building udan kam ban wanra di barjala haji sya dari ban bu ban ai belar kinong trai khasi jongi kala biang dan liang jongi keseng ni pak ka kerwo ka basai sakini kini kontraktor ki pamut pan trai kini ni jet kam ba haba ki wanra kum kini jet kinong trai di barjala ki ban pedon kam ki ban tapan biang ikut kisla bat kam tam banum pen kenju nang ni khmat bat bagian burom lem ya ka ba nak liang jongi keseng bat kum ju ya ka nak liang jong kesnong ka thau ka don kam